To ha kane ka por sa shisien pat nga don ïa kaban ainguh ïa U Blei. Namar nga ïoh ïa kaban plie biang kane ka lad ïa kaban kren biang sha phi lyngba na kane ka ktien ka jong U Trai. Kano ka long ka jingkmen kaba khraw ïa nga ïa kaba ngan ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka Sunday ha ka por 11 baje. Bad ha kane ka por katba phi dang sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Blei u kyrkhu ïa phi, u plie lad ïa phi, phin ïohsngew ïa kane ka jingkren. Kum ha kane ka por nga shim ba kane kam dei kaba shu jia ryngkat. Nga kwah phin shim ïa kane ba ka dei ka jingïalam ka jong U Blei. Ba haba phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi, bad haba phi ïoh jia ïa kaba phin ïakynduh ïa kaban peit ïa kane ka program, ka dei kaba U Blei u da kwah ïa kaban kren ei ei sha phi lyngba kane ka khubor kaba nga don ban kren. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga la lah ban kren shibun tylli ki khubor. Bad nga ainguh ïa U Blei ba nga ïohi hapoh ka shi taïew don shibun bah ki briew kiba peit bad kiba bud ïa kane ka channel. Bad nga da ngeit skhem ba ngi la pyllait kumba katto katne tylli ki jingkren kham bun na shi hapoh ka shi taïew. Lai tylli nga ai ha ki voice message. Bad dei na kata ka daw nga shait kyrpad ïa ki briew ba kin subscribe namar phin ym lah ban tip lut ha kano ka por ngi pyllait. Namar lada phi subscribe ki mih lut hapoh katu ka mobile ka jong phi bad phi lah da kaba suk ban peit ïa ka ha ka por kaba phi lait por. Bad dei na kata ka daw ngi la pyllait kumba lai sien shi taïew ïa ka voice message. Kata ka dei ha ka Monday, ha ka Wednesday bad ha ka Friday. Bad nangta de ngi la pyllait ïa kane ka, nga mut ban ong kum mynta ka sngi ha ka por 11 baje ngi ai ïa kane ka jingkren sha phi man la ka Sunday. Bad kane ruh kan ïarap ïa phi ba phin sngap man la ka Sunday. Bad nangta de ha ka sngi Sunday ruh janmiet ngi ai biang ïa kane ka live telecast ha kaba ngi pyllait ïa ka ha ki jingïaseng jong ngi kaba ngi don ha Mawlai Nonglum. Bad ngi ai live ïa ka lane phi lah phin ïohi ka kumba ka long. Bad ïa kane kan rung ruh ha ka YouTube bad ka sah kumto bad phi ïohi mynta kumba katto katne taïew ngi la pyllait ba ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Na kata ka daw namar ba hapoh ka shi taïew ngi don kumba haduh kumba san tylli ki program, san tylli ki jingkren kiba ngi ai lyngba kane ka channel. Na kata ka daw lada phi subscribe kan ïarap ïa phi ba phi lah ban peit. Hynrei lada phim subscribe phin ym lah ban tip kumno ngi ai, kano ka rukom ngi pyllait. Bad nga kwah mynta ka sngi ba phin sngewthuh ba baroh kine ki jingkren kiba ngi kren lai tylli ïa ki voice message bad ar tylli ïa kine kiba dei ha ka YouTube, ki don baroh hapoh ka YouTube jong kane ka Grace Worship Center. Te dei na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin ïaleh katba lah ban subscribe, bad lada phi subscribe, kawei kaba nga shait kut jingmut lane nga la ju kren barabor hangne ba ngin duwai ïa phi kiba subscribe baroh, ba U Blei un kyrkhu ïa phi bad ki nongduwai jong ngi kin kynmaw ïa phi man la ki sngi ha ka jingduwai jong ki. Bad phin don ha ka jaka jong ka jingïohi ka jong U Trai bad U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim jong phi, ka trei ka ktah, ïa ka jingim shimet jong phi ruh. Haba phi subscribe ïa kane ka channel phin ïohi haba don ki nongduwai shibun, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka jingshngaiñ ïa ka jingim. Te ha kajuh ka por ruh nga kwah ba ngan kyrpad ïa phi ba barabor nga kwah ba phin, man la ka por nga ong ngim ju kyrpad pisa na kane ka jaka, bad ha kajuh ka por ngim phah ïano ïano ruh ban pan pisa sha phi. Te dei na kata ka daw lada don mano mano ba wan pan pisa ka kyrteng jong ka Grace Worship Center, nga kwah phin kyntait bad lada ka long kaba lah lei lei pyntip sha ngi ïa kiba kum kita ki briew namar na ka liang jong ngi ngim phah pan pisa lane ngim pan pisa nangno nangno ruh. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ngan ai phi kane ka jingkren kaba donkam mynta ka sngi. Sngap ah. Nga la kren shibun bah ki jinghikai kiba ïadei bad ka jingshakri Blei, kiba ïadei bad ka jingim kaba man la ka sngi, kumno ba ngin ïaid ïa ka jingjop hapdeng ka jingeh. Nga la kren shibun ruh ba ïadei bad ki sngi kiba khatduh ha une u snem, nga la kren shibun. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan phai khmat ïa kane ka jingkren jong nga ban pynphai ïa phi sha kawei pat kaba kham donkam, bad kata ka dei ngan kren shaphang ka longïing longsem. Shah ngan ong ïa phi shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat ïa kane ka jingkren. Lada ka longïing longsem jong ngi ka kulmar, lada ka ïing jong nga bad jong phi kam long kawei, kam pher phi lah phin ïoh ka education lane ka jingnang jingstad kaba khraw katno. Kam pher phi lah ban long success ha ka business jong phi katno. Kam pher la phi don ka met kaba koit kaba khiah katno. Kam pher la ki briew baroh ki peit sha phi. Hynrei lada ka longïing longsem jong phi ka dei kaba pait bapra, nga nud ban ong kata ka dei ka failure lane ka jingbakla. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka ïing kam ïeng ryngkat bad phi, ka dei kaba bakla. Nga ju ong barabor ha ka Baibl, phin pule na ka Baibl. U Blei u ong ïa u Noah, thaw ïa ka ïing lieng. Namar kan wan ka jingshlei um ha kane ka pyrthei. U Noah u briew jong U Blei u kwah nguh ïa kane, u thaw ïa ka ïing lieng hapoh 100 snem. Bad haba u thaw ïa ka ïing lieng, man la ka sngi u kren ïa ki briew ba kin kylla kaba mut, hynrei ym don ba treh ban pdiang. Bad ha kaba khatduh, ynda ka la poi ka por ba U Blei u ong ka la biang, ngan pynhap noh ïa u slap, bad ka wan ka jingshlei um, U Blei u ong ïa u Noah, khot ïa ka ïing jong me. Bad ai nguh ïa U Blei ba ka lok jong u Noah, ki khun jong u Noah, bad baroh shi ïing ki don phra ngut. Bad baroh shi ïing ki rung ha ka ïing lieng. Ki kohnguh ïa ka jingong jong u Noah. Bad hadien U Blei u thep ïa ki shapoh, bad dei U Blei uba khang ïa ka jingkhang. Bad ynda ka wan ka flood, baroh ki ïing ki ïap lut. Hynrei ka ïing ka jong u Noah ka lait. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kam pher la u Noah u ïalap 100 snem, ym don mano mano ruh ba pdiang. Hynrei ka long kaba la kyrkhu ka ïing jong u Noah, namar wat la baroh ki kyntait, ka ïing jong u ka pdiang. Kaba bakla ïa ngi ba lada ka pyrthei baroh kawei ka peit sha ngi, ka pdiang ïa ngi. Ba lada baroh ki briew ki peit sha ngi da kumwei, hynrei ynda haba ka ïing jong ngi pat ka ïohi ïa ngi da kumwei ba kam treh ban pdiang, nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei kaba bakla tam. Bad mynta ka sngi balei nga kren ïa ka longïing longsem? Namar nga ïohi ha ka ri ka jong ngi, khamtam ha ka ri Khasi bad Jaiñtia. Lada nga ïathuh ïa phi kane, nga sngewsih ba ngan ong, kaba mih mynta shabar, ka bamsap bamphong ha ka government ka mih dei namar ka longïing. Ka buaid, ka tanglang, ka kulmar, ka jingpynwit baroh, ka shnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang, wat ha ka kam ka jong U Blei, ka dei na ka family, dei na ka longïing. Bad dei na kata ka daw ka longïing ka dei ka workshop, ka dei ka jaka kaba pynmih ïa ki briew shabar. Kumba ka long ka longïing, kumta ruh kan pynmih ïa ki briew kiba kumta shabar. Na kata ka daw nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, kren sha phi ki kmie ki kpa, kren sha phi ki khun ki kti, da kaba burom lang ïa ka jaka nga shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar nga duwai ïa ki briew man la ki sngi, nga ïasyllok briew baroh baroh shi sngi, kren ktien ka jong U Blei man la ki sngi khlem sangeh. Leit kylleng ka Shillong ka baroh kane ka ri Khasi Jaiñtia, ngi leit kylleng ban shakri ïa ki briew. Bad haduh katno ngi ïohi ba ki ïing ki sem jong ngi ki poi ha ka jaka kaba kordit. Don tang kawei ka daw, namar ba ngi ïaid lait ïa ka longïing longsem, bad ngi shim ba ka donkam da kiwei pat, bad ngi ïehnoh ïa ka ïing ka sem. Ban ong noh da kawei ka kyntien, wat ïa sngew ei, ngan pyndonkam ktien English. Lada ka jingkitkhlieh jong phi shabar ka long haduh katta bad phi neglect, phi ïaid lait, phi leh beiñ ïa ka ïing, kata ka dei kaba bakla tam, namar lada phi duh ïa ka ïing, phi duh lut ïa kiei kiei baroh ka jingim. Te ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan kren ïa phi nangne da ka ktien kaba don jingkitkhlieh bad da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei kumba nga ju ong barabor, ka jinghikai kaba nga kren nangne lyngba kane ka Grace Worship Center, ngam concentrate ha iwei balang lane tang ha ki para bangeit kiba don ha ka jingïaseng jong ngi. Kynmaw, ka ktien ka jong U Blei ka dei ïa baroh. U Jisu u ïap na ka bynta baroh. Ha kawei ka sngi ngin ïashong sha bneng, ngin ïashong lang baroh. Bad ngam kwah ban pynïapher hangne ka jingkren jong nga. Haba nga kren ïa ka longïing longsem, nga kren lang salonsar ïa baroh. Ba ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, wat la na kane ka Baibl ka la palat na ki 2000 snem, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, ki nongrim jong ka Baibl ki khlem kylla. Balei ka pyrthei ka jot katne? Balei ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka hiar katne? Balei phi peit ïa ka ri ka jong ngi mynta ka poi ka jaka kaba eh? Lehse ka long ka jingsngewsih jong nga kum u briew uba shang kylleng, uba leit ban kren ktien ka jong U Blei. Nga shim nangne ban kren. Phi ïohi balei ka ri jong ngi mynta ka poi ha ka problem kaba shyrkhei. Bun ngi kynnoh ïa kito, ngi kynnoh ïa kine, ngi kynnoh ïa katai, ngi kynnoh ïa kane. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, balei kynnoh ïano ïano ruh. Ngan pyni ïa phi kaei ka problem mynta kaba ngi ïakynduh. Phi ïohi ka jingdon, ka jingsar jong ka jingdih drugs jong ki briew. Phi ïohi ka jingbun jong ki khynnah skul ki bym treh shuh ban leit skul. Phi ïohi mynta ka pyrthei hangne ka dei ka state Jaintia jong ngi, ka state Meghalaya ka long kumno. Phi ïaid tang hangne sor ne kylleng ki jaka, phi ïohi ka surok kaba la khlumar, kaba la jot rynjang. Ka um man la ka por, man la ka taïew, ïohsngew beit ka don beit ka breakdown. Ka light man la ka por ka don tang kata ka, ma kata ka shutdown kaba man la ka por. Ki mobile, ki phone, ki internet, ka network baroh kaba phi siew pisa na kaba biang, hynrei phi ïoh da ka network kaba long disturb, kaba wit bad baroh ka la khlumar lut. Ym don shuh kaei kaei ruh kaba itynnad ha kane ka state Meghalaya jong ngi. Nai kdew kti, ki nongïalam nai kdew kti ne no kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Baroh kaba mih mynta ka dei namar ngi na kaba mih shabar ka dei. Ba lada ka longïing longsem jong ngi ka dei kaba kynrum kynram, kan pynmih ki briew kiban pynkynrum kynram shabar. Te ka daw nga ïeng nangne kum u briew ba don jingkitkhlieh. Nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por. Kren da ka jingkitkhlieh ha ka jingïadei bad ka synshar khadar shi kyntien. Shuwa ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin ym pynwit ïa ka jingshakri Blei, ïa ka jingïaseng. Namar lada phi weng noh ïa ki briew ba kin leit sha ka jingïaseng, ki khyllung lada kim ïoh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki khynnah rit kim bet shuh ban leit sha jingïaseng. Kaba mih nangta ka dei ka generation kaba pateng bynriew shakhmat, kaba jot, kaba phim lah shuh ban leh ei ei. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym pynwit ïa ka jingshakri Blei. Namar ka jaitbynriew kaba kiar na U Blei kan hiar beit. Kam pher la phi stad katno. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, ai kane ka jingkren kan leit sha ki ïing ki sem jong phi. Lada phi dei ki nongsynshar, ki nongpynïaid ïa ka sorkar, ka government, nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Ym don nongrim ha kane ka jingim ba u briew u lah ban poi sha kaei kaei lada u ïaid lait na U Blei bad lada u ïaid lait na ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab Salm, ka lynnong kaba 127, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, lada U Blei um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Bad lada u nongap u ap ïa ka nongbah u ap lehnohei, lada U Blei um don ha kata ka jaitbynriew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kane ka Salm kaba 127 kam dei kaba kren da kiba ki briew, kren da u briew ba stad tam ha ka jaitbynriew Israel, uta u dei u Solomon. Bad sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba nga ïeng nangne ban kren ïa kane ka khubor, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka longïing longsem kaba la kyrkhu. Bad ngan pyni ïa phi kumno ngin ïoh ka longïing longsem kaba la kyrkhu. Da kaba nga pule ïa phi nyngkong eh na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 133, ka dei ka dkhot, ka don tang lai tylli ki dkhot. Hynrei ka dei ka Salm kaba khraw, kaba don shibun kiei kiei hapoh jong ka. Lada phi peit bha na kane ka Salm kaba 133, ka dei ka Salm ka jong u David. Ngan pule u ong kumno u David hapoh jong kata ka jingpynkhih ka jong u Mynsiem jong U Blei. Kane kam dei shuh tang ka jingkren jong u David, kane ka dei ka jingïathuhlypa, ka jingkren kaba wan na U Blei ha u David, ba u David u pynbna sha ka jaitbynriew Israel. Bad ai ba kane ka jingïathuhlypa kaba u David u kren kan long ïa ka ïing jong phi, kan long ïa ka jingshakri, kan long ïa baroh kiei kiei. Bad ngan pyni ïa kane ha ka jingïadei bad ka longïing longsem. Peit, ngan pule kane ka kitab Salm lynnong ba 133. Ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne. Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuh tmoh, ïa ki ñiuh tmoh waron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u, kum ka umjer u Hermon, kaba hiar halor u lum Sion, haba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta keiñ. Pynleit jingmut, sngap bha, ngan ai kane ka jingkren namar ki don kiei kiei kiba rieh hangne. Nga shait ïohsngew ïa kane ka Salm la pule tang ha ki jingïaseng. Hooid, kane ka kren kumta hi ka jingïaseng, hynrei ngan wanrah mynta ka sngi ka jingïadei bad ka ïing. Lada phi pule ïa kane ka Salm kaba dkhot kaba nyngkong ka ong, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad haduh katno ha ki khmat jong U Blei. Ka da bha bad ka da itynnad. Da phi pule hangne u ong ïa kaei, haba shipara ngi ïa shong lang ha kaba ïasoh kawei, ha kiwei ki kyntien, U Blei na bneng haba u peit ïa ka ïing jong phi bad ïa ka ïing jong nga, ka ktah katta katta ïa ka dohnud jong U Blei haba u ïohi ïa ka longïing longsem kaba ïasoh lang kawei. Ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl kumno ba U Blei u jied ïa ki briew kiba mih na ki longïing longsem kiba pher bapher. Kino ki briew kiba long success lane kiba poi sha khlieh, bad kino ki briew kiba fail, kiba bakla ka jingshakri Blei. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka Salm kaba 133. Ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u ong ha khmih katno ka long kaba bha. Ha ka ktien English ka ong, how good and how pleasant it is. Haduh katno ka long kaba bha bad kaba ithiang ha ki khmat jong U Trai. Haba u ïohi ba shi ïing shi sem phi ïa shong lang ha kaba ïasoh kawei. Sngap, ngan ong ïa phi kane ka ktien. Ngan kren mynta ka sngi shaphang ka jingdonkam jong ka unity, ka jingdonkam jong ka jingïalong kawei. Da phi pule ïa ka Baibl, pynleit jingmut ïa kane namar kane ka dei kaba khraw kaba ngan kren sha phi. Baroh baroh ki briew ki wad ïa ka unity. Ngi shu tip ruh ïa katu ka ktien kaba ong unity is strength. Ka jingïalong kawei lane ka jingïatylli ka long ka bor. Bad ka dei kaba shisha. Baroh baroh ngi kren, ngi voice out ïa kata, ngi long vocal ïa kata, ngi ïakren kylleng kylleng. Ngi donkam ïa ka ri ka jaitbynriew ba ngin ïalong kawei. Ngi kwah ban ïohi ïa ka shnong ka thaw ba ngin ïalong kawei. Ngi kwah ngin ïohi ïa kine ki seng bhalang baroh ba ngin ïalong kawei. Ngi kwah ngin ïohi wat ïa ki balang ba ngin ïalong kawei. Ngi kwah ïa ki ïing ki sem ba ngin ïalong kawei. Ngi shu ïakren ïa ka jinglong kawei, ka jinglong kawei, hynrei katba nang kren ïa ka jinglong kawei, nang i kumba nang ïa pait ïa pra, nang i kulmar pynban. Balei? Namar ngim sngewthuh ïa ka Baibl. Phi ïohi nangne ba U Blei kaba nyngkong eh u ong, nga itynnad, nga sngewbha ha ka ïing kaba ïalong kawei. Phi, ynda phi pule bha ïa kane ka Baibl, U Blei u sngewtynnad ïa ka jingïalong kawei. Nga kwah ngan da kren bha ïa kane. U Blei naduh ba sdang u wad ïa ka jingïalong kawei. Ïa U Blei phi ithuh, ngi ki Khristan ngi ngeit ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ngim don lai tylli ki blei bad ngi ngeit tang uwei U Blei. Namar U Blei um kwah ban pyni ba ki long divided, ba ki ïa pait kine ki lai person, um kwah kumta. U Blei u kwah ba ki briew kin ïohi ba U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid ki ïalong kawei. Bad dei hangta don ki briew kiba hikai bakla ba ki sa phiah ïa ka Trinity. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, U Blei u kwah ban pyni ba U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid ki ïalong kawei. Bad dei na kata ka daw haba ki ïalong kawei, haduh mynta ym don ba lah ban ai ei ïa kaei kaba U Blei u ong. Namar kaei kaba u leh um ïa tyngkhuh para ma ki. U don beit ka jingïalong kawei bad U Blei u kwah ba ngin present sha ka pyrthei ba U Blei u dei uwei U Blei. Ka jingïalong kawei ka dei ka jinglong tynrai jong U Blei. Bad bun sien ngim ju ïohi ïa kata. Bad phin peit bha na ka Baibl, U Blei ha ka Baibl u sngewtynnad palat ïa ka jingïalong kawei. Dei ynda haba ngi la ïalong kawei, dei hangta phin ïohi ka don ka bor jong U Blei. Ynda haba phi la ïalong kawei, dei hangta ba U Blei u ïoh ban leh ei ei. Um lah leh ei ei ka jaka kaba ïa kulmar, kaba ïa pait ïa pra, kaba i khynwin, kaba don ka jingkhynwin, hangta U Blei um lah ban trei hangta. Bad dei na kata ka daw ba nga kren ïa ka longïing longsem mynta ka sngi, nga kwah ngan pyni ïa phi. Lada phi peit na ka Baibl ka Gospel ka jong u Mathaios, ngan shu pule khyndiat, U Jisu ong ka lynnong kaba 12, sngap ngan pule wat, U Jisu u kren eh ïa kane ka ktien. U ong ha kane ka lynnong kaba 12 jong u Mathaios, sngap ngan da pule ka ktien ka jong U Trai. U ong kumne ha ka lynnong kaba 12, ngan pule na ka dkhot kaba 25. Sngap, U Jisu u ong kumne. U Jisu haba u la tip ïa ka jingmut jong ki u la ong, ka hima kaba ïaleh ma kynti bad ka hima kan jot ka shnong, ne ka ïing kaba ïaleh ma kynti kan ym neh. Lada ka ïing ka sem ka ïaleh para ma ki shi ïing shi sem, phim ïadei jingmut, kata ka ïing kan ym neh. Ong U Jisu, ym dei ba ong ma nga, ong U Jisu ïa ka ktien. Ka hima ruh kan ym neh, ka shnong ruh kan ym neh, ka ïing ruh kan kyllon beit. Lada shi ïing shi sem ngi ïaleh. U Soitan u tip ïa kane ka nongrim. Ba dei na kata ka daw kham bun sien ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Soitan u jop tang da kane ban wanrah ïa ka jingïapait ïapra. Ynda u la ïoh ban pynpait pynpra ïa ka longïing longsem, phin sa ïohi kin mih ki briew kiba pait ba pra wat sha baroh. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne nga kwah ngan ong ïa phi. Namar ngan ym kren eh ïa ka imlang sahlang, ïa ka shnong ka thaw, kaba nga kwah ngan pynleit jingmut mynta ka sngi ka dei ïa ka longïing longsem. Kumno phin ïoh ka longïing longsem kaba la kyrkhu, kaba nyngkong eh, nga sdang nangto na ka kitab Salm ka lynnong kaba 133, kaba ka Baibl ka kren shai ba U Blei u dei U Blei uba ïap bieit, ngan buh da ka ktien. U ïap bieit, u ïap mat ban peit ïa ka ïing kaba ïalong kawei, bad um sngewtynnat ban peit ïa ka ïing jong ngi kaba ïapait ïapra. Phin da pule na u Mathaios ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 18 u ong, shisha nga ong ïa phi, ïa kiei kiei ruh katba phin pan ïa ka khyndew, ïa kaba phin teh ïa ka khyndew yn teh ha bneng, bad kiei kiei ruh kaba phin pyllait ïa ka khyndew yn pyllait ïa ki ha bneng. Phi tip u ong kumno? Pat nga ong ïa phi ba lada arngut na phi kin ïakut lang ïa ka khyndew, ïa kaei kaei ruh kaba kin ïa pan shaphang kaei kaei ruh kaba kin ïa pan, kan long ïa ki na U Kpa jong nga uba ha bneng. Lada ka don ka agreement, ka don ka jingïalong kawei, ka don ka jingïateh lang kawei, ka jingïateh song lang kawei, wat ka jingduwai ruh ka don bor ha khmat jong U Blei. Ta ka daw da peit bha ba kane ka jingkren jong nga, kaba nga kwah ngan kren hangne ka dei, nga kwah ngan pyni ïa phi ka lynti. Nga kren hangne ba nga kwah ngan pyni ïa phi kumno phin ïoh ka longïing longsem kaba la kyrkhu na U Blei. Ka point jong nga kaba nga kren mynta ka sngi ka dei, U Blei u ïap bieit ïa ka jingïalong kawei. Nga la pyni ïa phi ka jinglong ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, bad U Blei u kwah ïa ngi kumta. Da phi peit wat ïa ki synran u ong, ka hukum kaba thymmai nga ai sha phi, ba phin ïalong kawei. Ha ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 17, phi tip u duwai ka jingduwai kaba jrong tam bad u pyndonkam da ki bun sien ïa ka ktien ba ong, kumba ma nga bad ma me A Blei ngi ïalong shitylli, nga kwah ba kine ruh kin ïalong shitylli, ba ka pyrthei kan ïoh tip ba la phah ma me ïa nga. Kata ka dei ka jingduwai kaba jrong tam ka jong U Jisu Khrist. Bad kaei kaba nga kwah ngan kren nangne ka dei, peit bha ïa kane. Phin ïohi mynta ha ki longïing longsem jong ngi, u Soitan u tip ïa kata. Lada ngi ïalong kawei, U Blei un kyrkhu, U Blei un jubab, U Blei un leh kam bah. Bad dei na kata ka daw u Soitan u wanrah da ka jingïapait ïapra. Bad katba nga nang kren nangne nga kwah phin ong, Trai, pynlong ïa nga ka lynti ba ngan wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jinglong kawei ha ïing. Ba ngan ym long ka problem. Don ki briew kiba sngewtynnat ban long ka problem. Nga kwah mynta ka sngi, wat la phi mut ban kren, da pyrkhat bha kaei phi mut ban kren. Wat la phi ïohi jngai, da pyrkhat bha kumno phin ong. Namar ban ïa kaba phi wanrah ïa ka jingïapait ïapra da ka jingsngewthuh jong phi ka bakla. Lada phim nang ban wanrah ïa ka jingïalong kawei, phi bakla ka jingim. Peit, ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba U Blei u sngewtynnat ïa ka ïing kaba ïalong kawei. Nga shait kren ïa kane, lehse ngan shu pyni ïa phi khyndiat. La rah biang ïa kane ka family da ki briew jong U Blei ha ka Baibl kylleng kylleng. Namar kane ka longïing ka dei kaba khraw, ka la pynmih ïa u briew ba khraw. Ta ka daw nga sa ong ïa phi, ka ïing kaba ïalong kawei ka shait pynmih ïa ki briew kiba khraw. La phi pule shithi sha ki Hebru lynnong kaba 11, ka dkhot ba 23. Sngap. Ka ong kumno, ka ong, da ka jingngeit ïa u Moses, Moses, haba la kha ïa u, la burieh da ki kmie ki kpa jong u lai bnai, naba ki la ïohi ba u long ba bhabriew lymphuiñ. Phi ïa hangne phi ïohi ba ki kmie ki kpa ki jong u Moses ki dei kiba ïalong kawei ka jingngeit. Ki ïalong kawei. Bad ha kane ka por ba kha ïa u Moses, ka dei ka por ba ka jaitbynriew Israel ka don ha ka jinglong mraw hapoh Egypt. U Pharaoh, ynda haba u ïohi ba ki la sdang ïaroi, u ai da ka order ba dei ban pynïap noh ïa ki khun shynrang kiba hapoh ka 1 snem. Shibun kiba ïap, hynrei u Moses u lait. Balei? Namar u don ki kmie ki kpa kiba ïalong kawei. Ki khun jong u Moses ki ïatreilang ban ïada ïa u Moses. Phi tip kane ka dei ka dur kaba khraw. Soitan ha kine ki sngi u leh ban pynjot ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Hynrei u ïoh lad katba mon namar u ïohi ka lok la ka jong ka jingmut, u kpa la ka jong ka jingmut, ki hynmen la ka jong ka jingmut, ki para la ka jong, hangta kiba tlot ki shah ïaleh ki bor jingdum. Hynrei u Moses u la dei ban ïap ha kajuh ka por ryngkat bad kiwei ki khyllung. Hynrei u Moses u lait namar balei? Ka Baibl ka kren shai, ka ong da ka jingngeit ki kmie ki kpa jong u Moses ki la burieh ïa u. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan shu ong ïa phi khyndiat. Kane ka story baroh baroh ki briew ki tip, wat ki briew pyrthei ki bym shakri Blei ruh ki tip ïa kane. Hadien ba kim lah shuh ban burieh, da ka jingngeit ki la pyllait, u leit poi sha ka jaka kaba dei. Phi tip lada phim lah ruh, U Blei u lah ïa ka ban ïalam lada u peit ïa ka ïing jong phi kaba ïalong kawei. Un pynpoi ïa ki khun jong phi sha ka jaka kaba dei. Ïalam ïa u Moses u poi ïa ka ïing jong Pharaoh, la train ïa u kum u khun syiem, hynrei ha kawei ka sngi U Blei u ktah ïa ka dohnud jong u. U mih biang na Egypt bad ha kaba khatduh hadien 40 snem, U Blei u pynlong ïa u u nongïalam uba khraw tam. Phi pule na kane ka dkhot kaba 24 ka ong, da ka jingngeit u Moses haba u la rangbah, um treh ban khot ïa lade u khun jong u Pharaoh, hynrei u la jied ïa ka pynban ban shah shitom lem bad u paidlang U Blei ïa ka ban ïoh ïa ka jingsngewbha ka pop tang shipor. Kane ka dei ka jinglong kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Ki kmie ki kpa kiba ngeit pynmih ki khun kiba ngeit. Ki kmie ki kpa ki bym ngeit ki pynmih ki khun kiba kulmar. Bad dei na kata ka daw phi ïohi kane ka dei ka nuksa na ka Baibl ba U Blei u sngewtynnat. Da phi peit ïa u Abraham, U Blei balei u shisha ïa u Abraham? Phi da pule na ka Baibl, U Blei u ïohi ïa u Abraham ba u don bor ban pynïaid ïa ka ïing. U ïa mih lang bad u Lot, hynrei u Lot u khlem lah pynïaid ïa ka ïing, katba u Abraham u lah ban ïalam ïa ka ïing. Dei na kata ka daw u Abraham dei uba khraw, na kata ka daw u Moses dei u briew uba khraw. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi, lada ka ïing jong phi kam pher la ka duk ne ka riewspah, kam pher la phi nang phi stad ne phim da nang da stad, kaba donkam mynta ka sngi ka dei ba phin ïalong kawei. Bad ban ïalong kawei, nga kwah ngan ong ïa phi, ka donkam katta katta ba phin tip ïa ki lynti ki jong ka ktien ka jong U Blei. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Sngap ba ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Ngin ïa pule biang na kato ka Salm kaba 133. Bad kato ka Salm ka dei kaba kordor ïa ka jingim jong nga. Nga kwah ha kane ka por ba ngan kren kumba nga sngewthuh. Namar kane ka Salm kaba 133 ka don la ka jong ka jingkyrkhu kaba khraw. Peit, ngan pule biang, u ong: Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Peit, u wanrah ïa ka ktien, u ong: Ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuh tmoh, ki ñiuh tmoh u Aaron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u. Sngap bha, sngap bha ïa kane. Lada phi dei ban ïoh ïa ka unity, nga kwah ïa kata ka ktien ba phi dei ban sngewthuh. Phi don ki briew ba duwai ba ngin ïalong kawei, don ki briew ba wad ba ngin ïalong kawei, kren kylleng kylleng ba ngin ïalong kawei, hynrei nang ïa kulmar. Ka daw ka dei ba phim sngewthuh ïa ki nongrim. Phi i hangne U Blei u ong, nga itynnad ïa ka jingïalong kawei, hynrei u ong harum kumno, u ong: Ka long, lada phi ïalong kawei, ka don ka jingpynsleh. Sngap bha, ka jingpynsleh, haba kren ïa ka jingpynsleh ka mut ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha ka ïing jong phi. Haba ong ka jingpynsleh, phi tip ka jingpynsleh ka sdang nangno? Ka sdang na ka khlieh. Ka Baibl ka ong ka long ka jingsleh kaba sdang na ka khlieh jong u Aaron. Ka jingpynsleh kam sdang na ka kjat, ka sdang na ka khlieh. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi ba nga ïeng ne ban ai jinghikai ïa phi. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingïalong kawei, phi hap ban recognize kano ka khlieh kaba don ha ïing. Shabar nangta phin ïohi U Blei um lah ban trei. Namar kaei kaei kaba dei jingpynsleh ka mut kaba wan na U Blei kam lah ban sdang na ka kjat, ka sdang na ka khlieh. Phi tip ba ka kren ïa ka khlieh hangne ka kren ïa u nongïalam. Ka kren ïa ka leadership, ka kren ïa u khlieh jong ka ïing. Haba ka kren ïa u Aaron, u Aaron u dei u lyngdoh uba khraw tam jong ka jaitbynriew Israel. Phim tip u kpa ha ïing u dei u lyngdoh uba khraw ha la ka jong ka ïing. Ba lada u kpa ha ïing um dei uba don ka jingïalong kawei, phin lap lada u kpa um dei uba shakri Blei, lada ka ïing ka dei kaba kulmar, ka jingpynsleh jong U Blei kam ïoh hiar na khlieh. Namar lada ka jingpynsleh ka wan na ka kjat kam dei na U Blei, ka wan na ka khlieh. Bad phin lap ïa kane wat ha jingïaseng ruh, teng teng don ki jingshakri kiba ong ngi ïalang lang baroh, ïa ïeng lang baroh, ïa long lang kawei baroh, ïa long nongïalam lang baroh. Ka jait ïing ïa kaba kum kata baroh baroh ïa long nongïalam. Phin ïohi ym ju don bor hangta, ym ju don jingpynsleh hangta, ym ju don jingïalong kawei hangta, ym don jingïalang baroh baroh batai. Nga ha ïing nga tip ïa kane ka jingshisha ba nga kren. Ka don ka por ba ki khun ki la heh ki la sdang ban pyni, hynrei phim dei ban klet ba u kpa ha ïing u dei u khlieh, bad kaei kaei kaba dei na U Blei u sdang na ka khlieh, um sdang na ki khun, um sdang na kiba shapoh, u sdang na ka khlieh. Bad haba ka sdang na ka khlieh ka kren ïa ki nongïalam kiba don ha katu ka ïing. Nga kren ha kane ka por ïa ka kmie kpa, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phi kwah ban ïohi ba U Blei un pynlong kawei ïa ka ïing jong phi, nga kwah phin peit bha haba phi dei ka khlieh. Namar ka jingpynsleh kam sdang na ka kjat, ka sdang na ka khlieh. Haba ka kren ïa ka jingpynsleh ka kren ïa ka bor ka jong U Blei kaba hiar ha ka ïing ka sem. U Blei u sngewtynnat ïa ka jingïalong kawei, bad lada u sdang ban trei, un sdang nyngkong na ka khlieh. Bad phi ïohi lada ngan kren ïa ka khlieh ha kine ki sngi, nga sngewsynei ïa ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Namar phin da peit bha, ngi ba shakri ïa U Blei kumne ba leit duwai kylleng kylleng, ngi ïohi beit ba u khlieh jong ka ïing kham bun hi, ngam ong baroh, kham bun ha ka Ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi. U khlieh jong ka ïing u dei u kpa. Ngi lei ngi kham nang ngi ong ka kynthei kaba shibor bad u shynrang u dei ba khatar bor. Hynrei kaba sngewsih ka dei ba nga ïohi ha kiba bun ki longïing, u shynrang u khlem don khatar bor. I kumba ka kynthei ka hap leh lut ïa kiei kiei baroh, khamtam lei lei ïa ka jingïadei bad U Blei. Peit bha, ngan pyni ïa phi na ka Baibl, nga shait kren barabor ïa kane. Ba u Soitan naduh ba sdang haduh mynta ka sngi, um attack ïano ïano, un ktah beit ïa ka longïalong sem. Bad haba u ktah ïa ka longïalong sem, un ktah shuwa ïa u khlieh. Lada u ïoh ïa u khlieh, u la ïoh ïa ka ïing baroh kawei. Ong kumta u Jisu, nga la ju kren teng ïa kane, to ngan pyni ïa phi khyndiat na u Mathaios. Sngap, ngan pule ïa phi na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 12. Ngan pule ïa phi na ka dkhot kaba 29. U Jisu u ong, lane kumno uno uno ruh u lah ban leit hapoh ka ïing uba khlaiñ bad ban kurup ïa kiei kiei ki jong u, lymda u khum shuwa ïa uta uba khlaiñ, ynda kumta un sa lute ïa ka ïing jong u baroh kawei. Kata ka dei ka jingong jong u Jisu Khrist. Bad phin ïohi mynta ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kham bun ki khlieh, kiba bun kiba nongïalam, kiba don ha ka ïing ka sem, ki ngop ha ka kiad, ki ngop ha ki jingdih, ki ngop ha kiba bun ki rukom. Bad bun bah na ki kpa kim shym treh ban wad ïa U Blei. Teng teng tang ka lok ka duwai, teng teng tang ki khun ki duwai, teng teng ka lok leit jingïaseng, u kpa la ka shong, la ka ïaid, la ka leh kulmar, bad ngan ïathuh ïa phi, katu ka ïing ka la pait lypa, ka la pra lypa, bad phin ïohi ka jingpynsleh kam ïoh ban hiar. Namar ka jingpynsleh ka sdang na ka khlieh. Bad nga kren ïa phi ki longkmie longkpa, da ka jingkitkhlieh nga kren ha kane ka por. Peit bha ba u Soitan u ïaleh ban khum ïa uba khlaiñ. U Jisu u ong, uei uta uba mut ban lute ïa ka ïing, u bym khum shuwa ïa uba khlaiñ, teh shuwa ïa uba khlaiñ, bad u sa lute ïa ka ïing baroh kawei. Kata ka dei ka nongrim ba ong u Jisu Khrist. Bad phi ïohi ne em ha kine ki sngi ba la teh la khum ïa ki nongïalam kiba don ha ïing, bad phi ïohi ka ïing baroh kawei ka don hapdeng ka jingïaleh kaba jur, bad ka don hapdeng ka jingjynjar. Ba dei na kata ka daw nga ïeng nangne ban kren sha phi kane ka khubor. Lada phi kwah ban ïoh ka longïing longsem kaba dap da ka jingkyrkhu, lada phi pule ïa ka Salm kaba 133, phi ïohi ba ka Baibl ka kren hangne ba U Blei u sngewtynnat ïa ka jingïalang kawei. Bad kumno phin ïoh ïa ka jingïalang kawei? Kaba nyngkong phi dei phin tip ba u khlieh jong ka ïing u dei uba khlaiñ. Nga kwah phin peit kum ka ïing ka sem ba phin ym dei ban knieh ïa ka bynta ka jong u kpa. Ba phin ym dei ban knieh ïa kata ka role, hynrei kaba sngewsih ka long ba u kpa um leh kum u kpa. U khlem leh kum u rangbah briew. Bad haba u khlem leh kum u rangbah briew, nga kwah ngan ong ïa phi, ka kmie ka hap ban shim ïa ka role. Bad haba ka shim ïa ka role ka kulmar lut baroh khoit. Namar kam banse. Phi ïohi ki ïing kiba la duh noh u kpa, kiba u kpa um don shuh, bad haba ka kmie ka hap ban ïeng marwei ban shim ïa ka kamram ka jong u kpa, haduh katno ka ban khia ïa ka. Wat la katta ruh U Blei un kyrkhu ïa kata ka ïing kaba don ki kmie kiba shim ïa ka bynta kaba ha khlieh, namar ka jingpynsleh ka sdang na khlieh. Ta ka daw nga ïeng nangne ba ngan kren da ka jingsngewthuh ïa kane ka Salm. Nga sa ong ïa phi, kane ka Salm ka dei kaba khraw. Ong hangne U Blei, katno ka long kaba bha bad kaba itynnat haba shipara phi ïashong lang kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba hiar nyngkong na ka khlieh ka jong u Aaron. Kren hangne ki kmie ki kpa kane ka por, phi dei phin sngewthuh ïa kane. Ba ka jingim jong ngi kum ki kmie ki kpa ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa la ka jong ka ïing. Ha ka jingshisha u dei u kpa, u dei u lyngdoh uban ïalam ïa ki khun ïa kaban duwai na ka bynta ki khun ba kin ïeng ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Ba dei ma u ban ïeng na ka bynta la ka jong ka lok, ba u dei ban ïeng ma u na ka bynta la ki khun ïa kaba un duwai ha khmat jong U Blei, namar u lyngdoh u dei uba ïeng na ka bynta kiwei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi kum u kpa phi ïeng kum u lyngdoh ha ïing, phin ïohi ka bor jong U Blei kan hiar ha ka ïing baroh kawei. Bad phin ïohi kano kano ka jingeh ka lah ban wan, hynrei kan ym lah ban jop. Ba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi nangne na ka ktien ka jong U Blei, ba lada phi pule bha ïa kane ka Baibl ka dei kaba sngewtynnat. U ong kumne, ka jingsleh kan hiar na ka khlieh ka jong u Aaron, bad ynda ka la hiar na ka khlieh ka tuid sha ñiuh tmoh. Kam tuid sha ki tmaiñ, ka hiar sha u ñiuh tmoh. Phi tip u tmaiñ u kren ïa ka jingsarong. Hynrei u ñiuh tmoh u kren ïa ka jinglong rangbah ba shisha. Lada phi kwah ban ïohi ba ka ïing jong phi kan dei kaba don burom, ka ïing kaba U Blei u ïoh ban pynhiar ïa ka jingpynsleh, kan sdang na ka khlieh, kaba mut ki nongïalam. U kpa u dei uba don, u dei u khlieh uba shakri shisha ïa U Blei. Bad haba ka ong hiar sha ki ñiuh tmoh, ka kren shaphang u kpa uba don ka maturity, ka jingrangbah ha ka jingmut jingpyrkhat. Teng teng don ki kmie ki kpa ki bym don ñiuh tmoh. Wat leit sngew ïa nga kren ïa kata. Kiba bret noh ïa ki iktiar jong ki ha ka kynthei. Bad ki bym sngewthuh ban shim ïa ka bynta jong ki kum ki kpa, namar ka kynthei kam don ñiuh tmoh, dei tang u rangbah briew. Bad ka jingpynsleh ka hiar na ka khlieh, ka tuid sha u ñiuh tmoh. Bad haba nga kren ïa u ñiuh tmoh, ngam kren ïa ka riam, ngam kren ïa ka style, nga kren ïa ka jingrangbah. Bad lada phi kwah ban ïohi ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan hiar, bad ba ka ïing kan ïalong kawei, ai phin dei u kpa uba don ka jingpynsleh bad uba rangbah. Phin ym kren kulmar, phin ym shu pynïaid kulmar, leh kulmar, hynrei ba phi da sngewthuh ïa kiei kiei. Bad phi ïohi ka jingïalong kawei kan ym wan lada phim don ka order. Kaba mut ka jingbuh beit. Don ki ïing kiba u khun u batai u kpa, u kpa u hap ban sngap. Nangta de teng teng ki khun ki pynïaid ïa ka ïing, kmie kpa ki shah pynïaid. Teng teng ka lok ka pynïaid, ka knieh, u kpa u shong ha kyndong. Nga ïohi don ki ïing kiba i kulmar kumta. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u sngewtynnat ïa ka jingïalong kawei, bad ka jingïalong kawei kan ym wan lano lano ruh lada phi pynkheiñ ïa ka jingbuh beit jong U Blei. U Blei u la buh ïa u kpa, u la buh ïa ka kmie, u la buh ïa ki khun. Bad to ngin tip ïa la ka jong ka bynta ha la ka jong ka ïing ba ngin wanrah ïa ka jingïalong kawei. Nga kwah ba phin tip ïa kane kawei, phi ki khun ki kti, phi dei phin burom ïa ki kmie ki kpa. Kam pher phi nang phi stad katno, kam pher phi riewspah ne phi kiew katno ka jingim, phi tam ïa ki kmie ki kpa, hynrei kynmaw, ki kmie ki kpa ki dei ma ki kiba don ka covering ïa ka jingim jong phi. Ba lada phim burom ïa ki kmie ki kpa, phin ym poi shano shano ruh. Ka Baibl ka kren shai kata, ka da ong, burom ïa u kpa bad ka kmie. Ka ktien English ka ong honor, kaba mut phi dei phin da burom bha. Ba phin ïoh im slem ha kane ka pyrthei. Ba kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne. La phi ïoh, phi kwah ban ïoh ka longïing longsem kaba la kyrkhu, phi dei phin tip ïa ka jingdonkam jong ka jingïalong kawei. Ba ka jingïalong kawei kan ym wan lada phim tip ïa ka nongrim, ba phin ithuh ïa u khlieh, ïa ki ñiuh tmoh, bad ba phin sngewthuh ïa ki rmiang jong ki jaiñkup. Ka kren ïa ka pateng. Phi tip ka kren ba ka jingpynsleh ka hiar na ka khlieh ka tuid sha ki ñiuh tmoh, bad ka hiar sha ka jaiñkup. Ka kren ïa ka, ka kren sha ki khun, kan hiar ka jingshakri Blei, kan hiar ka jingïalong kawei, kan hiar sha ki jaiñkup, kan wan lang kajuh ka jingkyrkhu, ka tuid lang ka jingpynsleh shapoh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kine ki sngi, to ngin ym shakri ïa U Blei ba ma ngi ngin ïeng ban shakri Blei ba ki khun jong ngi ki mih da kiba long gunda. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin shakri ïa U Blei ba haba ka sdang ka jingpynsleh ka hiar na ka khlieh, ngin da long rangbah bha, u ñiuh tmoh jong ngi u dei ban mih bha. Bad nangta de ki rmiang ki jaiñkup ka kren ïa ka pateng ka jong ngi, ba ka pateng jong ngi kan dei kaba shakri ïa U Trai. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ha, lehse ngan da ïaleh katba lah ban kren lyngkot ïa kane ka jingkren mynta ka sngi. Nga pule ïa phi kane ka Salm kaba 133. Nga la ong ïa phi ka longïing longsem kaba la kyrkhu. Lada phi peit bha na kane ka Baibl u kren ïa ka jingpynsleh. Bad kaba ar u kren ïa ka umjer kaba hiar na jrong jong u lum Hermon, kaba tuid shaduh sha ki lum Seion. Phi tip kane ka mut aïu? Kane ka kren shaphang ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka longïing longsem kaba ïalong kawei. Haba ka kren ïa ka umjer ha ka Baibl barabor, ka umjer ka kren beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw lada phi kwah ban ïoh ka longïing longsem kaba la kyrkhu na U Blei, wad ïa ka jingïalong kawei. Mane ïa U Blei, shakri ïa U Blei kum ka ïing ka sem baroh kawei, phin ïohi. Lada phi burom ïa ki kmie ki kpa kiba tip ïa U Blei, bad lada ki kmie ki kpa ki dei kiba ïaid katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ki khun jong phi kin ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei, bad kata ka ïing kan dei kaba ka pateng jong ki kan dei kaba dap da ka bor bad da ka burom, bad ka jingkyrkhu kaba na u lum Hermon kan hiar sha ki lum Seion. Lehse ngam don por ngan kren lut ïa kata ka jingmut, hynrei kynmaw ka umjer barabor ka kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad u da ong kumne, u ong, naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la rta keiñ. Teng teng ngi wad jingkyrkhu, teng teng ngi ïatied sha U Blei ban ïoh jingkyrkhu, teng teng ngi da ïashah jingit ruh ban ïoh jingkyrkhu, teng teng ngi da ïabeh ban ïatied ïa ka hima ka jong U Blei, ban ong Trai kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa ngi. Phim tip ha kane ka Salm u ong, naba hangta U Blei un hukum ïa ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la rta keiñ. Ka mut aïu kane? Ka mut U Blei haba u ïohi ka jingïalong kawei un hukum ïa ka jingkyrkhu. Ynda hukum U Blei ka jingkyrkhu, kan da wan ka jingkyrkhu, phin ym lah ban kdup lut ïa ka, namar ka khraw palat. Ynda haba ka jingkyrkhu jong U Blei ka wan, ynda ba u ïohi ka ïing kaba ïalong kawei, ynda haba ka ktah ïa ka dohnud jong U Blei. Phi ïohi u Abraham kumno U Blei u kyrkhu. Phi ïohi ka ïing u Moses kumno U Blei u kyrkhu. Shah ngan shu pyni ïa phi ha kane ka por. Phi, ngan ong kumne ha kane ka ktien. Sngap bha, ka jingjop jong ki briew baroh ha kane ka pyrthei ka dei ba ka ïing jong ki ka dei kaba support ïa u kpa uba shakri Blei. Ba ka ïing baroh kawei ka support ïa kito kiba na kato ka ïing kiba ïaid shakhmat. Shabar ka don tang ka jingpynrem. Shabar ka don tang ka jingïaleh pyrshah. Shabar ka don tang ka jingeh suda. Shabar ka don tang kaei kaei kaba ym long kaba sniew ha kine ki sngi. Hynrei lada ngi wan sa ha ïing ngi ïohi ka ïing ka nang kulmar kulmar. Hangno phin shong? Ta ka daw sa mih ki briew mynta kiba bun ka depression, kiba poi sha ka jaka ban suicide ïa lade. Namar shabar ruh ym don jingsuk, ha ïing ruh ym don jingsuk. Ba lada phim don jingsuk ha ïing, ngan ïathuh ïa phi, ka ïing jong phi ka dei ka dujok. Hangta phin ïohi ka Soitan kan ïalehkai bad kan pynpoi lypa ïa phi sha ka kordit wat naduh ba phi dang im. Bad ba phin ïoh ka ïing kaba kmen kaba suk, nga kwah mynta ka sngi ngan ong biang ïa phi, ka donkam ka jingïalong kawei. Bad ka jingïalong kawei kan ym wan lada phim sngewthuh ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Ym ju don kano kano ruh kaba biang kaba beit lada phim bud ïa ka rukom buh beit kaba dei. Sngap ngan pyni ïa phi. Ha ri India u don u President. Ha ri India u don u Prime Minister. Pynïaid ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka state level ngi don ki Chief Minister, ngi don ki Governor, ngi don ki Ministers, ngi don ki nongmihkhmat ban pynïaid ïa ka state. Shnong ka thaw ngi don ki rangbah shnong, ngi don ki sordar, ngi don ki rangbah shnong, ki rangbah dong. Ha ki skul, ki college, ngi don ki principal, ngi don ki headmaster, ngi don ki nonghikai. Ha ka balang, ha ka jingshakri Blei, ki don ki nongïalam kiba U Blei u la buh. Ha ka ïing ka sem, lada ka dei ban wan ka jingïalong kawei, ngi donkam ki kmie ki kpa kiba da dei shisha ki kmie ki kpa. Ym don kano kano ruh kaba baroh ïa ïeng lang, baroh ïa long president lang, baroh ïa long chief minister lang, baroh ïa long prime minister lut, baroh khoit ïa long nonghikai lut. Ym don khynnah skul, ym don nonghikai, baroh ïa long nonghikai lut. Kata ka dei ka skul kaba kulmar, ka ri kaba kulmar, kaba kulmar. Bad phin ïohi teng teng ngi long kumta ha ïing. Baroh ïa batai lang. Ki jingshakri Blei teng teng baroh ba sngewthuh lut. To ngin ithuh ïa ki briew kiba U Blei u khot. To ngin tip ha kane ka por ba ka jingshakri Blei ka donkam katta katta ba ngi dei ban ithuh ïa ki nongïalam kiba la buh da U Blei. Kren ïa ka longïing longsem. Phi tip ka secret lane ka buit barieh jong ka jingjop jong uwei pa uwei u briew ha kane ka pyrthei nga ïohi na ka Baibl. Phi peit na kane ka ktien ka jong U Blei phi ïohi. Tang ngan pule phi khyndiat na kane ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei kaba nga shah ïohsngew naduh ba nga dang khynnah. Hynrei haduh mynta nga khlem ïohi pat ïa kito kiba pyrta kiba kren ba ka pyrthei kan pdiang lane ki briew jong ngi kin pdiang. Ngan pynkynmaw biang ïa phi kane ba uwei na ki briew kiba shimti pateng ïa ka ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel hadien ka jingïap noh jong u Moses, uta u dei u Joshua. U Moses u khlem lah ban ïalam lut hynrei u la lah ban sei na Egypt. Bad hadien ba u la ïap noh, U Blei u la sei ïa une u briew Joshua u ban shimti pateng ïa ka leadership bad ban ïalam syndon ïa ki sha ka ri Kanaan, ka jaka kaba U Blei u la kular. Bad u Joshua u da lah shisha ban ïalam. Baroh khoit u ïalam ïa ki ba ki poi shatai sha ri Kanaan. Baroh kito kiba 20 snem shapoh. Bad baroh kito kiba kha hapoh ka ri khlaw. Baroh u ot sha ka Gilgal, bad baroh ki poi sha ka Jordan, bad baroh ki ïaid lyngba ba ki poi sha Kanaan. Bad u Joshua u long success, u dei u nongïalam uba jop tam. Balei u Joshua u jop? Nga kwah ba ngan pyni ïa phi na ka Baibl, ka kitab Joshua, ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 14 ter ter, peit u ong kumne. Kane ka dei ka jingkren kaba u lum da ka dorbar, ka kynja council kaba heh tam shuwa ba un ïap. Khot lut ïa ki nongïalam baroh bad ki jaitbynriew Israel baroh, u ïeng hapoh hangtai ka jaka ka ri Kanaan, u ong ïa kine ki ktien. Sngap ba ngan pule. Joshua ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 14 ter ter. O mynta namar kata to sheptieng ïa U Trai bad to shakri ïa u ha ka jingjanai bad ka jingshisha. Ïeh noh ïa kita ki blei kiba ki kpa jong phi ki la ïa shakri sha shiliang ka wah bad ha Egypt, bad to shakri phi ïa U Trai. Sngap ba u ai kane ka choice, u ai ka jingjied ha ki khun Israel, u ong, bad lada kam i dei ïa phi ban shakri ïa U Trai, jied phi ïa kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki ïa shakri kiba don sha shiliang kata ka wah, lane kita ki blei ki Amor kiba phi shong ha ka ri jong ki. Hynrei sngap ba u ong kine ki ktien, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kane ka dei ka secret ka jong u Joshua. Balei u jop? Namar u Joshua u dei u khlieh ha ka ïing. Uba naduh ba sdang, lada phi pule kitab Joshua lynnong ba nyngkong dkhot ba 8, U Blei u la dep ong ïa u Joshua, Joshua, wat ai ba kane ka kitab jong ka hukum kan kynriah na ka shyntur ka jong me. Men ïai pyrkhat ïa ka synñia bad sngi. Kumta men man roi bad men jop, ong U Blei. Bad u Joshua u dei u nongïalam kum u kpa ïing, u dei uba don ka ktien ka jong U Blei, u dei uba ïeit ïa U Blei, u dei u nongïalam uba khraw. Bad dei na kata ka daw ka lok jong u ka bud ïa U Trai, ka shakri, ki support, ki khun jong u ki shakri ïa U Trai. Bad ynda ka la poi ka por ba u la lah ban ïalam beit, namar u briew ba biang ka ïing u lah ban pynbiang shabar. Bad ynda u la lah ban pynpoi sha ri Kanaan, ban pynpoi ïa ki khun Israel, shuwa ïa kaba un aiti pateng ïa kane ka jingsynshar bad ba un leit noh na kane ka pyrthei, u lum ïa kane ka dorbar ïa baroh bad u ong, jied mynta ka sngi ïano phin shakri. Lada kam i dei phi phin shakri ïa U Blei, nai shakri, u ai ka rai. Hynrei u buh kane ka ktien kaba khraw hapdeng jong u paidbah, u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kata ka dei ka secret jong ka jingjop jong u Joshua. Lehse haduh mynta ka sngi ruh ka jingjop jong uno uno u briew ka shong ba lada ma u u shakri bad ba ka ïing jong u baroh kawei ka shakri ïa U Trai. Nga ju sngewsynei ïa u Job hapdeng jong ka jingim kaba riewblei ka jong u. Bad ba ki khun jong u ki poi ka jaka kaba eh bad nangta de ka jan ka jingïaleh na u Soitan. Bad kaba kham sngewsih u Job ka dei ba u ïoh ïa ka lok kaba khlem kyrshan ïa u, ka ong pynban me dang ngeit ha une U Blei uba me dang ngeit haduh katne me la jah ruh. Balei mem tim sha une U Blei, ïap noh. Bad nga ainguh ïa U Blei, u Job u ong pha kren kum kawei na ki briew kiba bieit. Ka jynjar ïa u Job ba hapdeng jong ka test kaba u ïaid, khun kim don shuh. Bad ka lok ruh ka khlem support ïa u. Kam dei kaba suk. Ainguh ïa U Blei namar u Abraham. Abraham dei u briew ba khraw. Phi peit na ka Baibl, phi pule kitab Samuel kaba nyngkong lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 27. U Blei u kren lyngba uwei u briew sha ka ïing ka jong u Eli Lyngdoh. U ong ha ka jingshisha U Blei u la jied ïa me ba ka ïing jong me kan dei kaba don burom, ba men shim ïa ka kam lyngdoh hapoh ka jaitbynriew Israel. Hynrei mynta ong U Blei, nga kylla kaba mut, namar ngan pyndon burom ïa kiba pyndon burom ïa nga, bad ngan pynjah burom ïa kita ki bym pyndon burom ïa nga. Uta u dei U Blei, bad u knieh noh ïa ka jinglong lyngdoh na u Eli. Balei? Namar u ïohi ïa ki khun ba ki leh ïa ka bym dei, u khlem kren ïa ki, u khlem sneng ïa ki, u ïeh beit ïa ki, u khlem ai tyngeh ïa ki. Bad teng teng kane ka dei kaba sniew ha kine ki sngi, ba ki kmie ki kpa kim nud ban kren ïa ki khun, ki tieng ïa ki khun. Kane ka dei kaba nga sngewsih palat ba ngan ong ba ka ri ka jong ngi ka la hap ha kata ka jaka kaba eh palat, ba ki kmie ki kpa ki shim ba ka dei kaba bakla ban sympat ïa ki khun kiba rit, ka dei kaba bakla ban mai. Teng teng ngi leit sha ki skul, ym shah shuh ban mai ki khun, ym shah shuh ban mai ki khynnah. Shano kan poi? Kynmaw ka principle jong ka Baibl ka ong, hikai ïa u khynnah ka lynti kaba u dei ban leit, un ym kynriah na ka wat hadien ba u la rangbah ruh. Baibl ka kren shai ka ong, lada me tyngkai ïa u dieng sympat, me isih ïa la u jong u khun. Ong sympat ïa la u jong u khun, tangba wat sympat me thmu un pynïap ïa u. Wat la tyngkai lada ka dei ïa phi ba phin sneng ïa ki khun. Ngam kren hangne ba phin shu shoh khun haduh nang step ruh na miet. Ngam kren ba phin shu bom khun man la ka sngi. Hynrei ba ka kren ïa u dieng sympat, ka kren ïa ka jingsneng jingkraw bad ïa ka jingai kaba, ka jingkren kaba teng teng kaba kham eh. Haba phi ïohi ba ki khun ki leh ka bym dei. U Eli u dei u lyngdoh, u duh ïa ka jinglong lyngdoh, u ïap heart attack ha kajuh ka jaka. Ki khun jong u baroh arngut ki ïap, u Hophni bad u Phinehas. Pyrsa kurim jong ki ruh ka ïap. Balei? Namar ba u khlem leh ïa kaba dei ban leh, ban pynbeit ïa la ki jong ki khun. Bad phi ïohi na ka Baibl, nga shait peit ïa kane, ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren jong nga. Nga shait kynmaw ïa uwei u briew kane ka Baibl. Phi pule Ki Kam jong ki Apostol lynnong kaba 10. Une u briew u dei uba khraw. Ngam ju kham ïohsngew ba ki briew kin kren, hynrei nga shait sngewtynnat ïa une u briew. Namar une u briew, lada phi pule, u don ha ka por ba ka balang ka don ha ka revival, ka don hapdeng ka jingtrei ka jong ka Pentecost, bad u Mynsiem Bakhuid u trei da ka bor. Hynrei u Petros ryngkat bad kito ki 120 ngut ki khlem da pynleit jingmut ïa ka ban leit sha ki Jentil. Bad une u briew u la khring ïa ka khmat jong U Blei. Uta u dei u Kornelius, pule na ka lynnong kaba 10 jong Ki Kam jong ki Apostol. Wat la dang don ba leit ban ïasyllok ïa u, ban jop ïa u, ban ïathuh ïa u ïa U Jisu bad ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ka jinglong jong u Kornelius ka pynlong ïa U Blei ba un phah da u angel ha ka ïing jong u. Ngan pule khyndiat na ka lynnong kaba 10. Kam Apostol dkhot ba nyngkong ka ong, la don ha Kaisaria uwei u briew ba kyrteng u Kornelius, u rangbah 100 na ka kynhun shipai ba la khot ka Italia. Sngap ba une u briew, u briew ba riewblei, uba sheptieng ïa U Blei lem bad ka ïing jong u baroh kawei. Uba duwai da khlem da pud bad uba ai ki jingai isynei sha ki briew. Wat la dang don ba leit ïalap ïa ka ïing jong u, dang don u Petros um leit. Kito baroh khoit dang don ba treh rung ha ka ïing jong u, namar u dei u nong Kaisaria, um dei u Jiw. Ka jinglong jong une u briew, u dei u rangbah shipai bakhraw. U dei u briew ba riewblei. Bad kaba nga sngewtynnat ka dei, uba sheptieng ïa U Blei lem bad ka ïing baroh kawei. Phi i, ynda phi ïalong kawei ha ïing, U Blei wat la dang don ba rung, un rung U Blei ha ïing jong phi. U phah da u angel. Bad da u angel u leit u ong, ki jingduwai jong me bad ki jingai isynei jong me ki kiew kum ka jingiwbih ha khmat jong U Blei. Phi, ka ïing kaba ïa shakri lang ka long ka jingiwbih ha khmat jong U Blei. Ka ïing kaba tip ïa U Blei ka dei kaba pynitynnad ïa ka hima ka jong U Blei. Nga duwai mynta ka sngi ba lada ka dei phi phin ïoh ïa ka longïing longsem kaba la kyrkhu. Nga kwah ba phin ïohi ba u kpa ka kmie, khun ki kti, to ngin dei ki briew kiba sngewthuh ïa la ka jong ka bynta. Ba to ngin tip ïa kane kawei, ba to ngin leh kumba leh u Kornelius, ba haba u kpa u dei uba shakri Blei, to ngin ïa shakri lang ïa U Blei. Ba u Joshua u shakri ïa U Blei, to ngin ïa shakri lang. Bad nga ïohi na ka Baibl ba ki briew baroh khoit kiba don ka ïing ka sem kaba ïalong kawei, U Blei u sei ïa ki briew kiba khraw. Ba nga kwah ba ngan ong ïa phi mynta ka sngi, ngan duwai ba ka ïing jong phi kan ym dei ka ïing kaba pait ba pra. Wat shah ba u Soitan un pynkulmar ïa ka ïing jong phi kine ki sngi. Duwai ïa phi ki khun ki kti, nga kwah ba phin kylla kaba mut, phai sha U Blei, wad ïa ka ïing kaba phi dei ban ïoh beit ïa ka jingïalong kawei. Nai long ka problem ïa ka ïing. Bret ka drugs, ka kiad, ka jingpynwit ïa ka ïing ka sem, bret noh. Ai ba phin wad ïa ka jingïalong kawei, namar ka ïing kaba ïa pait ïa pra kan poi beit na ka jingjot sha ka jingjot. Hynrei ka ïing kaba ïalong kawei, wat na ka jaka kaba ym long ei ei, U Blei un kyntiew ïa ka shajrong. Na kata ka daw nga duwai mynta ka sngi phi ki kmie ki kpa, nga tip ka don ka, ha kine ki sngi ka don ka jingïaleh. Don na pdeng jong phi, phi sngap ïa nga ha kane ka por. Phi don ha ka jaka kaba eh. Ba ka ïing jong phi kam i don jingkyrmen. Hynrei lada phin phai sha U Blei, ka Baibl ka ong, kitab Salm lynnong ba 127, ka dkhot kaba nyngkong kaba nga la kren mynne, Solomon u ong ïa kine ki ktien, lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga, lehnohei kiba tei ïa ka. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlong ïa ka ïing jong phi ba phin ong, Trai, shim biang ïa ka jingim jong nga. Phi ki kpa, kane ka por nga kwah ba phin ong, Trai, shim ïa nga. Da lade ngam lah, Trai, nga donkam ïa me, A Blei. Bad lada phi ka kmie phi ong ba ïa shim ïa nga, Trai. Bad kum ka ïing ka sem baroh kawei, khun ki kti baroh shi ïing, phi ong, shim ïa nga mynta ka sngi, ngan aiti, ngan shakri ïa me. Phin ïohi U Blei un leh kaei kaei kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai bad nga ha kane ka khyllipmat, bad katba nga nang duwai ha kane ka por, nga kwah ba phin ïoh ei ei na U Trai. Nga kwah ba U Blei un ktah ïa ka ïing jong phi. Kan wan ka jingpynsleh, kan hiar ka umjer ha ka ïing ka jong phi. Bad U Blei un hukum ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing jong phi naduh mynta ka sngi. To ngin ïa leit noh, ngin ïa duwai. Bad nga khot ïa phi mynta ka sngi ba phin aiti, ba phin pdiang, ba phin ong, Trai, shim ïa nga, ngan shakri ïa me. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga duwai ba U Blei un pynïoh ïa phi ka ïing ka sem kaba kmen. To ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por. Ko Trai, katba nga dang kren ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, nga ïohi ba ka long kaba khraw. Ka long kaba donkam, Trai, ban ïohi ba ki ïing ki sem mynta kin shakri ïa me. Namar, Trai, ngi kwah ngin ïohi ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ko Pa, kan dei ka ri kaba tip briew tip Blei. Kam dei ka ri kaban pynmih ïa ki briew kiba bamsap bamphong, ki briew kiba kulmar, kiba pynlehraiñ, ko Trai. A Blei ba ïeit, nga duwai ïa ki kmie ki kpa, bad A Blei ba ïeit, nga duwai ïa ki khun ki kti, nga duwai lang ïa baroh mynta ka sngi ba lyngba kane ka jingkren, Trai, A Blei, ai ba kin wad ïa ka jingïalong kawei. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ktah ïa ka dohnud jong kane ka ïing baroh kiba sngap. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa ki ha kane ka sngi. Trai, A Blei, ba kin phai sha me, ba kin ïoh ka ïing kaba jop kaba kmen. Nga duwai kein, Trai, ha ka bor ka jong ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid na kane ka jaka, ko Trai. Nga ïohi, ko Pa, ki don ki ïing kiba pait ba pra, ka drugs ka rung, ka kiad ka rung, ka jingbakla, ka jingïadei jingmut, Trai, ka jingbym ïadei jingmut, ka jingïapher jingmut, Trai, ka don ha ka ïing ka sem. Nga bei ïa kane ka jinglong baroh, ka mynsiem bymman jong ka jingdih jingkiad, jingbuaid tanglang baroh. Nga pynpra ïa kata ka bor jingdum. Ai, ko Pa, ba kan wan ka jingktah ka jong me. Men pynkylla ïa kine ki longïing longsem. Nga duwai, Trai, kito kiba ïakynduh ïa ka jingpang ka jingkhrew ruh, A Blei, ha ka ïing ka sem, lada ki ïalong kawei ki wan ban duwai bad ban phai sha me, me don ban pynkhiah ïa ki kein, Trai. Nga duwai ruh, A Blei ba ïeit, men teh song ïa ki kum ka ïing. Ba ngin ïoh ka ïing kum ka jong u Joshua. Ngin ïoh ka ïing kum ki kmie ki kpa ka jong u Moses. Ngin ïoh ka ïing kum u Abraham bad ka Sarah. Ngin ïoh ka ïing kein, Trai, A Blei, kiba kum ka ïing jong u Kornelius. Ko Trai, nga duwai, A Blei, ba mynta ka sngi, da kane ka jinghikai bad da kane ka jingduwai kein, Trai, A Blei, nga duwai men lum lang ïa kine ki ïing. Ba ngin ïohi kin ïoh ka ïing kaba suk kaba kmen. Bad kin ïoh thiah suk mynmiet. Kin ïohi ïa ka jingkyrkhu. Bad kin shem ïa ka jingjahthait kein, Trai, haba ki ïoh ka ïing kaba ïalong kawei ban shakri ïa me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Angnud ba ngan ïohsngew na phi haduh katno ba U Blei u ktah ïa ka ïing jong phi. Phi lah phin thoh ha ka comments bad ngin sa kynmaw ban duwai ïa phi man la ka por. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.